te paralok, ha kane ka video ngin ïa peit hato ngi la don em ha ki sngi kiba khatduh katkum na ka Baibl. Ha ki sngi kiba khatduh, U Blei u ong, ngan sa theh sei ïa U Mynsiem jong nga ha ki briew baroh, ha ki khun shynrang bad ki khun kynthei jong phi kin sa ïathuh lypa, ki tymmen ki kro jong phi, ki samla samhoi kin sa ïohi paw, wat halor ki shakri shynrang bad kynthei jong phi. Ngan sa theh sei ïa U Mynsiem jong nga ha kito ki sngi. Ngan sa pyni ki kam phylla ha suiñ bneng shalor bad ha khyndew shapoh, yn don ka ding, ka snam bad u lyoh tdem. Te bun bah ki briew ha kine ki sngi kiba mynta ki la sdang ban ïohi ïa U Jisu ha ka jingphohsniew jong ki, ha ka jingithuhpaw jong ki. Bad ma nga ruh nga la ïohi ïa ki angel ha ka jingphohsniew jong nga. Hynrei nga khlem la pan lane nga khlem la duwai kaei kaei ba U Blei un pyni ïa nga. Hynrei nga la ïohi ïa kita bad nga la phohsniew shaphang ka jingrong noh ruh. Lada phi kwah ban peit ïa ka jingrong noh, shaphang ka jingrong noh, sa peit ka video jong nga kaba shakhmat. U Blei u ong ruh, phin sa ïohi ka ding, ka snam bad u lyoh tdem. Ha kane ka pyrthei kaba ngi im mynta, ngi la ïohi bun ki jaka ki la ing khlem da tip na kano kano ka daw. Don katto katne ruh ki wah kiba la kylla snam ha kiwei kiwei pat ki jaka bad ha kiwei kiwei pat ki ri. Kine ki dei ta ki dak ki shin jong ki sngi kiba khatduh katkum na ka Baibl. Ko hynmen ko para ha U Trai Jisu Khrist, te lada ngi dang im kum kita ki riew pyrthei, ngi dang im ha ka pop, ngin ym lah ban leit sha ka hima jong U Blei. Namar ka hima jong U Blei ka long tang na ka bynta kito kiba hok bad kiba khuid. Kumba ka ktien jong U Blei ka ong, suk kiba khuid ka dohnud, naba kin ïohi ïa U Blei. Te katba U Blei u dang ïeit ïa ngi iwei pa iwei, to ngin bret noh ïa kita ki jingbrai thala jong ka pyrthei, ïa kita ki jingsniew jong ka pyrthei. To ngin im noh da ka bynta U Khrist. To ngin ïa phai noh sha U Blei da ka dohnud kaba khuid bad da ka dohnud kaba shida. Phim lah ban shakri arngut ki kynrad. Phin ïeit ïa uwei bad phin isih ïa uwei pat. U Blei u la ïeit eh ïa ka pyrthei haduh ba u la aiti noh ïa la u Khun ba marwei jong u ban shah shitom na ka bynta jong ngi iwei pa iwei, khnang ba ma ngi ngin lait na kata ka jingpynshitom bymjukut. Te ka ktien jong U Blei ka ong ruh, U Blei um kwah ïano ïano ban jot, hynrei ba baroh kin poi sha ka jingkylla kaba mut. To ka jingsuk bad ka jingïeit jong U Blei U Kpa bad U Blei U Khun bad U Blei U Mynsiem Bakhuid kan don ryngkat bad phi baroh. Amen.